Ka phang ban ïakren ha kane ka por ka long, to trei dep ïa la ka jingpynim. Kata ka dei ka jingmut ba ngin puson, ba ngin pyrkhat, bad ba ngin pynsngewthuh ïa lade shaphang ka ktien trei dep ïa la ka jingpynim. Shuwa ban sngewthuh ïa kane, namar ka ktien ka ong, ïa kata ka jingpynim kaba nga la ïoh, nga hap ban trei dep. Shuwa ban pynshai ïa kata, ngin wan shuwa ïa ka bynta kaba nyngkong. Ba kata ka long kaei ka jingpynim. Nangno ngi ïoh ïa kata ka jingpynim ba ngin trei dep? Nangno ka wan ka jingpynim? Bad kaei kata ka jingmut jong ka jingpynim? Kaei ka bor jong kata ka jingpynim? Lane kumno nga lah ban ïoh ïa kata ka jingpynim ha ka jingim jong nga? Ban sngewthuh shuh shuh kham jylliew, ngi hap ban sngewthuh balei ba ngi donkam ïa ka jingpynim. Balei te ngi donkam ïa ka jingpynim? Ka Baibl ka ong, baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi la duh lehnohei ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. Ngi la duh lehnohei ïa ka hok ka jong U Blei. Ngi la duh lehnohei ïa ka dur ka jong U Blei. Ngi la duh lehnohei ïa ka burom Blei kaba u la ai ïa ngi naduh ka sngi kaba nyngkong. Bad kata ngi la duh namar ka pop. Bad dei kane ka pop kaba la pynsniew dur ïa u briew haduh kane ka sngi. Kane ka pop ka la long kum u symbai ha ka jingim jong u briew. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi shna ha ïing ha khyndew, phin ïohi ba ka khrum ïing jong phi ka khuid, ym don ñiut. Lada weng noh ïa kato ka ïing, lane kato ka dara, lane kato ka jingtap, mar sien slap ki la mih ki ñiut na kato ka khyndew. Naei kito ki ñiut ki mih? Mano ba leit bet ïa kito ki ñiut? Mano ba thung? Ym don ba thung ïa kata ka ñiut. Ym don ba bet. Hynrei kane ka khyndew kaba don hangne ka la khleh lang bad u symbai ñiut. La khleh lang bad kita ki ñiut, bad kita ki jyntang ñiut, bad kita ki ñiut kiba don ha kane, lane ki phlang, lane ki ñiut, lane kino kino ki kynja jingmih hangto, ki la don lypa na ka khyndew. Mar sien slap ki la sei lung hi na ka khyndew. Ka jinglong jong u briew ka long ba mar sien kha ïa u briew, u long bahok ha kpoh jong ka kmie, la kdup uba lui lui. Mar sien kha u la ïam ne ka ïam ka khunlung. Mar sien ïaid ki bnai ki snem, phin ïohi ki ñiut ki la sdang ban san. Haduh ba kin da tip ïa kaba bha bad kaba sniew, hangta phin ïohi baroh ba kin leh tang kaba sniew suda. Kaba bha kim leh, ba sniew suda. Wat i khunlung iba la sdang heh, phin ïam i leh dom, leh bitar. Ynda ki la sdang ban khie samla, la sdang ban ïohi ki lynti ba bakla. Ynda la mih shabar, hangta la sdang ban ïohi kaba sniew. Nangno ka mih? Ki kmie ki kpa ki hikai kaba bha, ka balang ka hikai kaba bha, ka shnong ka thaw hikai kaba bha. Ka shnong ka ong wat kren ktien sih hangne, wat leh khlem akor, wat die kiad mynmiet, wat nym leh kumta kumta. Hynrei ki bun ki nongdie kiad, ki bun kiba kren khlem akor, ki bun kiba leh. Naei ka mih kata ka pop? Ka mih na u briew. Ka mih na ka dohnud jong u briew. Bad ka Baibl ka ong na shapoh na ka dohnud u briew ka mih ka jingmut bymman, kaba klim, kaba tuh, kaba ïakai kynthei, kaba kyr-eit, kaba sarong, kaba lehmeng, kaba lehbieit. Bad kita baroh ki pyntngied ïa u briew. Kata ka dei ka pop. Dei namar kata ka daw ka wan kane ka ktien pynim. Ka mut aïu pat pynim? Pynim ka mut ban pynim ïa u briew na kata ka pop. Ban pynkhuid ïa u briew na kata ka jait dohnud. Ban map ïa u briew na ki jingbakla jong u. Ban thaw thymmai na kata ka jingjot kaba u kit kyndung ha ka jingim. Bad dei hangne ka wan ka jingkylli, ka mut aïu ka jingpynim? Ka jingpynim ka wan na ka ktien Grik kaba ong sozo. Sozo kaba mut ka jingpynim ïa ka mynsiem. Kaba ar, ka jingpynkhiah ïa ka met kaba pang. Kaba lai, ka jingpyndap kyrhai ha ki por jong ka jingkyrduh. Kaba saw, ka jingpyllaitluid na ka jingshah teh shah khum jong u Soitan. Kaba san, ka jingsumar ba kynja Blei na ka jingma jingmynsaw, na u ksuid u khrei, na kano kano ka jingsniew bad ka jingbymman. Kaba hynriew, ka jingpyllait ïa u briew na ka dujok ding kaba bymjukut. Haba u briew u ïoh ïa ka jingpynim, u ïoh ïa kane ka jingpyllait baroh. Mynsiem, met, jingdonkam, jingshah ban beiñ, ka jingsumar U Blei, bad ka jingim jong ka bneng da kaba U Blei pyllait na dujok. Bad kata ka dei ka jingpynim. Te kumta, haba ngi ïalap ïa ba shaphang ka jingpynim, u Soitan um sngewtynnat. Don ki briew ong, ngam treh jingpynim. Ngam treh kylla Khristan. Ngam treh kylla bamut. Don kiba la kylla bamut, ki ong, ngan sa kylla pat. Ki ïai leh ïa kata ka pop kaba don ha ka jingmut jong ki. Don ki briew, haba ong ïoh jingpynim, kumno ngan ïoh jingpynim? Namar nga dei u khun pastor, khun tymmen basan, nga dei na ka ïing kaba long Khristan bun pateng, kumno ngan kylla bamut? Kumno ngan kylla bamut? Ngam donkam shuh ïa ka jingkylla bamut. Don kiwei pat kiba ong, oh, namar nga la pop palat, U Blei um map shuh ïa nga, ngam lah shuh ban kylla bamut. Don ki briew kiba ong, oh, nga la sniew palat, ngam lah shuh ban kylla bha. Shibun la ka jong ka jong ka jingmut, kita baroh ki wan na u Soitan. Ki wan kawei na ka jingsarong, ban ong, nga wan na ka niam Khristan. Mei pa jong nga, rangbah balang, pastor, bangeit, kumta ter ter. Oh, pynksan ïa lade. Hato phi la ju ong ïa lade, ngam dei ban leh ïa ka pop namar nga dei u khun tymmen basan? Balei pat phi leh pop kat kane ka pop ba phi leh? Blei u ïohi. Balei da ong kylla bamut phi ong nga khun tymmen basan? Da phi leh pop pat phi klet noh jingkhun tymmen basan. Klet noh khun pastor. Klet noh ïa ka jinglong Khristan. Balei phi kynmaw tang ha ka por ba kylla ban ong kylla bamut? Balei phim kynmaw shuwa ban leh pop? Bad ha ka por ba phi leh pop ba phim bit ban leh ïa ka. Bad ha kajuh ka por don ki briew kiba kyntait ïa kane ka jingpynim namar ka dei ka buit jong u Soitan. U Soitan um kwah ïa phi ban lait na dujok. Baibl ka ong ha Gospel Mathaios 25 lynnong, dkhot ba 41, 42 ka ong, te kita kiba shakadiang la bret noh ïa ki sha dujok, ha kaba u ksuid bad u Soitan ki la don lypa hangta ha dujok. Ka kam jong u Soitan ka long ban ïalam ïa baroh kynthei bad shynrang, khynnah bad rangbah sha dujok. Dei namar kata ka daw, dei namar kata ka daw, Blei u kwah ïa kaba ngin sngewthuh ïa kaei kaba don. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kaei kaba ngi don ban leh ïa ka, ba kata ka long ba ngin sngewthuh ba u Soitan un ym dei ban ïoh lad ha ka jingim jong phi ne jong nga ban ïalam sha ka pop. Ban ïalam sha ka pop. Ban pynsangeh ïa phi na kata ka jingim kaba dei ban kylla kaba mut. Ban pynsangeh ïa phi na kata ka jingim kaba dei ban ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Phi lah ban ong, kumno uta u Soitan u trei bad kaei kata ka kam? Ngan pule na Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10 bad ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. U nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pynjot de. U nongtuh um wan tang ban ïoh tuh. Kynmaw ba ka Baibl ka ong, Soitan dei u nongtuh, um wan tang ban ïoh tuh. Ym dei tang ban tuh noh ïa ka spah ka phew jong phi, ïa ka jinglong sotti jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi. Un ym wan ban tuh tang ïa ka rep ka riang jong phi, lane tang kata ka burom kaba U Blei u ai ha phi. Hynrei u wan ban pynjot ruh. Nalor ba u la tuh ïa kaei kaba U Blei u la ai ha phi, tuh ïa ka jingsuk, u tuh ïa ka spah, u tuh ïa ka rep ka riang, u tuh ïa ka jinglong sotti, u tuh ïa ka jinglong babha, u tuh ïa ka jingkoit, ïa ka jingim jong phi da ka dih ka bam bad u pynjot pynsniew. Nalor nangta Baibl ka ong u pynïap de. U pynïap. Bad kata ka long ban ïap ka jingtiplem bad ban ïap ruh ha ka pop. Kata ka dei ka kam jong u Soitan. Lada phi kyntait ban pdiang ïa jingpynim, ka mut phi kohnguh ïa u Soitan ban pynïap ïa phi sha dujok. Nangta u ong shuh shuh, ym dei tang ban pynïap, hynrei ban pynjot de. Pynjot ka mut kumno? Ka mut tang ban pynjot ïa ka ïing, ban pynjot ka lyer, ka mut tang ban pynjot ban twa ka khyndew, ka mut tang ban pynjot ba ïap khlam ki jingthung jingtep, ka mut tang ban pynjot da kaba pynïap khlam ïa ka jingri jingduk. Em, ka ktien pynjot hangne kaba mut ban bret ïa u briew sha ka pung ka ding kaban long ka jingjynjar kaba bymjukut. Ym dei tang ba un shu tuh, hynrei ban pynïap. Ym dei tang ba un pynïap, hynrei ban pynjot sha ka liewlong ba khlem trai, sha dujok, sha ka jingïap kaba bymjukut. Paralok ba ïeit, kane ka dei ka lad jong ka jingpynim kaba ka Baibl ka ong. Jisu u ong, nga la wan ba kin ïoh ka jingim. Jisu u ong, nga la wan ba kin ïoh ïa ka jingpynim. Ka mut aïu? Ba kin lait noh na u nongtuh, ba kin jop na u nongtuh ba long u Soitan, ba kin ïoh jingpynim na kata ka jingpynïap jong ka pop, ba kin ïoh jingpynim na dujok kaba long ka jingpynjot kaba bymjukut. Ym tang kata, ba kin ïoh kyrhai ïa ka ruh, kaba mut ba kin ïoh wat ïa ka bneng, ka jingim kaba bymjukut. Ba kin ïoh ïa ka jingim ha ka mynsiem, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kata ka jingmut ka ktien kyrhai. Ka jingpynim, ka jingkoit jingkhiah, bad ka ïoh ka kot U Blei un ai lyngba U Jisu Khrist. Kane ka dei ka jingpynim kaba U Blei u kwah ban ai ïa phi baroh. Ba 2 ki Korinth 5 lynnong ka dkhot kaba 17. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Lada phi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phin long ki jingthaw ba thymmai. Jingthaw ba thymmai kaba mut Ka pop baroh kaba snoh ha phi da ka snam u Jisu yn sait. Jingthaw bathymmai kaba mut ki jingpyllun basniew baroh kiba ïap tyrkhong ha kata ka jingim jong phi, phin ym kwah shuh ban leh. Ka jingdih kiad, ka jingdih drugs, ka jingbam, ka jingdih ïa kiba sniew, kiba pynjot pynïap ïa ka met, kito kin hap noh. Ki jingklim, ki jingawria, ki jingïakai kynthei, bad ki jingleh nuti, ki jingleh samsih, kita kin long ba la pynkhuid noh bad ba la pyndam noh da kata ka jingpynim. Ka jingthok, ka jingshukor, ka jingtuh, ka jingpynïap, ka jingsniew kaba snoh ha u briew, un ïoh lait nangta bad ba un long u jingthaw bathymmai. Wat ka jingpang jingkhrew yn pynkhiah ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Ïoh don na pdeng jong phi kiba long kumta ha kane ka por, kiba ïohsngew lyngba kane ka jingsawa. Na sha jngai, hangne hajan, hangne ha pandal, ha kane ka stage, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei, donkam ban ïoh ïa ka jingim ha U Khrist, ba ngin ïoh long ki jingthaw bathymmai. Bad ka Baibl ka la kular ka ong, kiba rim ki la duh noh, ha khmih kaei kiba thymmai ki la jia. Lada phi don ka jingïashuar taro, phi don ka jingkñia jingkhriam, bret noh ïa kita baroh. Lada phi don kata ka jinglong kaba sniew bad kata ka jingmut kaba sniew, kaba pynkwah prai, pynkwah trew, ki jinglong kiba sniew kiba bymman, bret noh. Kita ki dei ki jinglong. Don ki briew kiba u Soitan u ktah lyngba ki jingmut jong ki ba ki kwah beit tang kiei kiei kiba sniew, bad ban leh ïa kita kaba sniew ki kwah ban pyndep ïa ka. Ka Baibl ka ong, uta uba mut khnang ban leh sniew u long ba runar. U long ba runar. U mut khnang ha jingthiah u pyrkhat, haba ïaid u pyrkhat, bad u leh ïa ka la khot uba runar. Ym dei shuh ka jingbakla. Bunsien ki briew haba ki la poi sha ka awria, sha ka jingïahap tnga, ynda la ïahap tnga, ynda la ïaleh ki ong, shi bakla. Bakla shano bakla? Shu ïahap. Ïahap ne? Haba la mut khnang, haba la leh khnang, haba la duh thiah duh dem, haba la plan la pyrkhat, haba la kwah trew bad kwah jakhlia, bad haba phi la leh, phim lah ban pynrit ïa ka pop. Phi lah ban shu pynrit ïa ka da ki ktien ba pynrit, hynrei em, ka dei jingïahap tnga, ka dei jingjah burom. Phi dih kiad ong shu bakla. Ym lah ban long. Don u ksuid ha man kawei pa kawei ka pop kaba u briew u leh. Ki don ki ksuid. Ksuid awria, ksuid kwah brai, ki ksuid dih kiad, ki ksuid bam duma, dih sikret, ki don ki ksuid. Ki ksuid ïap ki don, ki briew kiba ngeit ksuid, kiba ngeit kñia, ngeit khriam, ki don ki ksuid. Sakei, baroh ki kynja basniew ka mih na u Soitan. Ong ka Baibl, phi thok phi shukor, khyndiat khynsoit, ka mih na u Soitan. Baroh ki kynja basniew ki mih na u Soitan. Bad namar da ka daw kine ki ksuid ki bat ïa u briew. Ynda u briew u la mlien u ai jaka, um lah shuh, ka jingkwah kaba haduh katno kan long. Ba kata ka dei ka pop. Don ki briew kiba u Soitan um lah bat shuh ïa ki, ki ksai bad ki pdiang ïa u Jisu, um lah bat shuh, ki lait na dujok. Ka jingwan ban ïalap kane ka jaka ka dei ban ïalap ba u briew, u shnong nongkhwai, u dei ban ïoh ïa ka bneng ba un lait na ka kti u Soitan. Phim ïohi ka shnong ka thaw jong phi haduh katno jingjot ka shongkha shongman. Uwei u briew ar lai lok, kawei kynthei ar lai lok. Ym tip u lok shano, thiah shano, shong hano. Phin ïohi ka jingïaleh markynti ka bym don kano kano ka jingshongsuk. Bym kwah ban pyndem, ïaleh tuh tim, ïaleh case mukotduma, ïakren sniew. Kita kim jia tang hangne, ki jia ha kylleng ka pyrthei. Namar baroh ki kynja basniew ki wan na u Soitan. Wat ha ïing mane ruh lada u ïoh lad un pynjot un pynpra para Khristan para bangeit ban ïashun ban ïabishni ban ïaphet balang phet niam ban ïapoi sha dujok. Kata ka dei ka jingjia kaba ki briew kim sngewthuh ka dei na u bymman. Ka Baibl ka ïathuh. Ka ong kumne na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong ka ong: Namar kata mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha u Khrist Jisu, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum u mynsiem. Ki briew ki bym ïaid katba kum ka doh kim don jingpynrem shuh. Ki ïaid katkum mynsiem. Ka mut aïu te ïaid katkum mynsiem? Phi la ong nga dang don ka kti ka kiad ka met kumno ngam ïaid ïa ka doh. Kane kam kren ïa kane ka doh kaba don, hynrei ka kren ïa kane ka doh kaba synshar. Ka jingkwah brai ka dei ka doh. Bad lada phi lah ban sumar ïa kane ka doh, kan long khuid. Lada phim lah ban sumar, kan ïakhriah. Kumta uba ïaid ïa u mynsiem, uba pdiang ïa u Trai, pdiang ïa u Jisu, dap da u mynsiem jong U Blei, ïoh ïa ka jingai jong u mynsiem u Trai, u lah ban pynïap troiñ ïa ka jingkwah jong ka doh. Pynïap troiñ, kaba mut u buh, u bret noh, duh noh. Don bun bah ki briew kiba ong, oh, katei ka niam fellowship ka khang ban dih ban bam, ban dih khia, ban bam ki duma ki kwai, ban ïa shongkha kulmar, ban kumta ter ter, kitei ki khang. Kam dei ba khang ka niam, kam dei ba khang ka balang, ka khang ka ktien jong U Blei. Bad kam dei ba ka aiñ briew, ka dei ka aiñ Blei. Dei halor jong kane ka daw ba ka Baibl ka ong biang ka dkhot ba 2: Namar kata ka hukum ka jong u Mynsiem, ka jingim ha u Khrist Jisu ka pyllait ïa nga na kata ka hukum jong ka pop bad jong ka jingïap. Ka hukum u Mynsiem ka pyllait ïa phi na kata ka pop, na ka jingïap baroh. Lym kumta, baroh kin long tang ki dur bula kiba na shabar da kawei ka dur hapoh da kawei pat. Ka jingngeit jong ngi kam long kaba janai lada ngim long kiba la pyllait da u Mynsiem U Blei. Ka jinglong Khristan jong ngi kam long kaba pura lada ngim pat ïoh ïa ka jingpyllait luid na ka pop bad na u Soitan. Ka jingngeit jong ngi kam long kaba seisoh lada ngim sei ïa u soh ban ei biang ka jingkylla kaba mut. Ka jingphla jong ngi kam long kaba dei naba ngi lamler ïa ka jingshisha. Kumta ngi donkam ïa ka jingpynim da u Jisu Khrist. Ka point kaba ar. Ka hukum ba la ai ïa kane ka jingpynim dei ban pynïar sha ka pyrthei baroh. To trei dep noh ïa ka jingpynim kaba ha phi da ka jingsheptieng bad ka jingkhynñiuh. Kata pat sa kawei ka jingpynim. Ka mut hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim, ka dei ka kamram jong ngi ban ai lem sha kiwei pat, ban hikai ïa kiwei pat, ban pynsngewthuh ïa kiwei pat. Bad haba phi leh ïa kane, haba phi ïalap, haba phi hikai, haba phi pynsngewthuh, to leh da ka jingtieng burom ïa U Blei. Wat pynduna, wat pyntam. Wat shu kren tang ban shu khroh, wat nym pynsngewbha briew, wat nym peit shiliang khmat. Kren ïa ka jingshisha, ïathuh ïa kaba dei, uba ngeit un im, uba ngeit un ïap. Baibl ka ong kumta, uta uba ngeit un pynbaptis bad un pynim, u bym ngeit u la rem lypa. Wat nym ïalap, wat nym hikai Wat ong o kitei kin thut, kitei kin thut. Bunsien ha ki balang jong ngi, ngi la pynlong ïa ka jingïalap tang kum ka sermon ban shu ïathuh khana ïa kane katai. Ba u briew u ïohthiah, u ïohthiah, uba wan u wan, ba leit leit, bad uba khadduh kam poi shano shano. Namar balei? Kam don ka gospel kaba dei biang. Haba ngi ïalap, ngi dei ban sheptieng ïa U Blei. Sheptieng ïa U Blei ban kren ïa ka hok. Kren ïa ka hok, kren ïa ka jingshisha. Kren ïa ka jingshisha, ïathuh ïa kaba dei ba u briew un leh. Uta uba ngeit un pynbaptis bad un pynïeng, ong ka Baibl. U bym ngeit u la rem. Kan myntoi ïa u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh, un duh ïa la ka mynsiem. Briew kim sngewthuh. Por election, sngewtynnat ka 500, ka 5000, ka 10,000. Kita ki jingai bai bneng, jingai sngewtynnat, kim tip ba ki la die ïa la ka burom. Da kaba ki shim pisa na u candidate ba ki thep vote, ki die ïa la ka burom. Briew ba tip shaphang kita kim burom shuh. Ki dei kiba khaïi ïa ka vote jong ki. Long kumba khaïi met ka luti. Kumta ki briew ki khaïi ïa la ka vote. Kim sngewthuh. Kane ka dei ka jinglong kaba ki briew ki donkam ïa ka jinghikai. Teng teng wat ki nongïalam balang ki ngat hangta. Teng teng ki nongïalam shnong ki ngat hangta. Teng teng ki riewdonburom ki ngat hangta. Tang ta ka sem sniang, tang ta kata ka sem masi, tang na ka bynta kita ki 10, 20,000 ki die noh ïa la ka burom. Ka Baibl ka ong, kan myntoi aïu ïa u briew lada un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei lada u duh noh ïa la ka mynsiem. Mynsiem u duh kumno? Kumno u duh? U duh sha dujok. Namar ba u leh ïa kane, sha dujok u poi. Namar u lah ban im pahuh pahai, u biang, u dap hadien ba la leh ïa ka pop, sa 5, 10 snem, 20 snem, dang lah ban im. Kam lei lei. Hynrei ka Baibl ka ong la buh ïa u briew ïa ka por ba u dei ban kha, ba u dei ban ïap. Ba la buh ïa u briew ban ïap tang shisien. Hadien jong ka jingïap kan wan ka jingbishar. Bad kata ka jingbishar kan long ba uwei pa uwei uba leh ïa kaba bha un kheit ïa u soh uba bha sha ka jingim bymjukut. Bad uwei pa uwei uba leh ïa kaba sniew un kheit ïa ka jinglynñiar bad kum dait bniat ha dujok ding kaba bymjukut. Phi lah ban jop ïa ka case ba kot duma. Phi lah ban jop na u nongbishar, u session judge, lane High Court, lane Supreme Court, ïa kata ka pop ba la leh. Hynrei na ka court U Blei ym lah ban pyndam. Blei uba bishar hok. Bad ym lah satia ban ïasaid, ym lah satia ïa ka ban shu tap eit miaw ïa ka pop kaba u briew la leh. Dei tang da ka snam U Jisu kaba lah ban sait khuid ïa ki pop u briew. Ka dei kata ka jingim. Wat nym kyndit bynriew ynda la poi ha tmier jong ka riat. Wat nym kyndit bynriew kumba la jia kawei ka por. Kumba 200 ngut ki passenger ki la shong ha ka flight. Bad kane ka flight, kane ka flight ka la ïalam ïa ki na kawei ka airport sha kawei ka airport. Kynsan kynsan ha shiteng jong katei ka suiñ bneng, ka aeroplane ka la kem ding ki engine. Bad la kem ding ka engine ka aeroplane, kawei hadien sa kawei pat. Bad ka aeroplane ka la shu noh kumne. Ban hiar ban control da u pilot ym lah shuh. Bad ka la shu mareh kumne kumba lamwir. Ha tbian ha tbian, ha jrong ha jrong, khyndew khyndew, ha suiñ ha suiñ, ha duriaw duriaw, ha ryngkew ryngkew. Bad ki briew ki la lynñiar hangta. Wow, ngan ïap, wow, ngan ïap, wow, map ïa nga, wow, Blei. Ki la lynñiar ha ka jinglynñiar ba sngewshyrkhei. Ïap ruh em, im ruh em. Kata tang khyndiat minit, khyndiat kynta. Ka aeroplane ka la shu noh kumne ka la ïaid. A ka jinglynñiar kaba sngew shyrkhei. Wat la ka lynñiar katta katta. Ka aeroplane ka la fail brake. Ka aeroplane ka la crash, ka la kynding. Bad kata ka aeroplane ka ïaid, kam sngap shuh ïano ïano. U pilot ïa lade ruh um lah shuh ban control. Bad kata ka aeroplane ka la neh katto katne kynta. Ha kaba khatduh ka la tyngkhuh ha uwei u lum. Ka la im, ka la ing khoit pum. Bad briew, bad tiar, bad tar ka la ing. Ka jingïam, ka jinglynñiar hapoh aeroplane kam treikam shuh. Kam treikam shuh namar kane ka aeroplane ka la crash, ka la kynding. Kan poi ka por ba u briew un lynñiar, un lympat. Bad un ïam, bad un ong, wow, ïarap. Une u thep ba jngai, kan wan ka jingtwa kaba jur, ha kaba kan syntuid ïa khyndew baroh. Kane ka shnong kan lynñiar. Shatei ban leit ym lah, shatur ban leit ym lah, shatei la twa u lum. Shano phin phet? Ki khun ha ïing la block ki baroh. Ka helicopter ka lah ban hiar ne khyndiat khynsoit, hynrei ka lah ban khih kine ki lum, kine ki madan. Haba kumta shano u briew un leit? Ka jinglynñiar ha kita ka por kan ym don por shuh. Lada u briew lehkai katba dang don ka por. Paralok ba ïeit, kane ka dei ka ktien jong ka jingpynim ba ngi dei ban pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Shuh shuh ka Baibl ka ïathuh, kita pat kiba la ïoh ïa ka jingpynim kin leh kumno? Kin leh kumno ïa kane ka jingpynim? Ki dei ban mih ban leit ban ïalap ïa ka gospel. Gospel u Mathaios 24 lynnong, ka dkhot kaba 14, ka ong kumne. Te ïa kane ka gospel jong ka hima yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ki kynja bynriew baroh. Ynda kumta kein kan jia kaba kut. Ai ba ka gospel jong kane ka hima yn ïalap ha shnong nongkhwai, ba baroh nongshong shnong un pdiang ïa U Jisu Khrist. Uba leit jingïaseng un leit jingïaseng noh, uba ngeit un ngeit, uba kynriang un beit, uba noh ïap la ïap un khlaiñ, bad uba thaw ba ïaid awria un wan noh sha ka jingbeit, uba sakma un beit noh, uba la jngai un wan hajan. U bym ngeit bad uba sakma un wan phai sha U Blei. Bad ba ka balang kan im, U Blei un ïoh ka burom, ka jingïaseng kan long kaba jop, bad ka jingngeit Blei kan long kaba shisha. Kata ka dei ka jingkhot ïa kaba ngi donkam ban leh ïa ka. La ai kane ka bor ban ïalap ïa ka gospel. Paralok ba ïeit, ka bynta kaba lai. Kito ki bym pat ïoh jingpynim, pdiang noh mynta ha kane ka Phai Nosngi. Wat nym pynslem shuh. Lada don na pdeng jong phi ki bym pat ïoh ïa ka jingpynim, phi lah ban kylli apostol Reuben, kumno ngan ïoh ïa ka jingpynim? Ngan leh kumno? Ngan leh kumta, ngan leh kumta, ngan leh kumta, ngan leh kumta. Ngan ym ong ïa phi to leh hok. Hynrei nga shu ong ïa phi to kylla kaba mut. To pdiang ïa U Jisu. Sa wanrah ka jingkahok hapoh jong phi. Da lade phi ym lah, U Blei un pynlah ïa phi. Ngin ïa pule mynta na ka shithi shnong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 9. Ba lada men phla, kumno ban ïoh jingpynim? Ba lada men phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad men ngeit ïa la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na kiba ïap, yn pynim ïa me. Ba lada men ngeit naduh ka dohnud ba U Jisu u long U Trai, yn pynim ïa me, yn pynim ïa pha na ki pop baroh. Tang ban shu ngeit bad kohnguh, U Trai un pynim ïa phi. Dkhot ba 10. Namar da ka dohnud kein u briew u ngeit ïa ka ban ïoh ïa ka hok, bad da ka shyntur kein ba phla shynna ïa ka ban ïoh jingpynim. Namar kata ka jingthoh ka ong, ïa uno uno baroh ba ngeit ïa u, yn ym pynraiñ bakhoh. Ngeit ïa ka dohnud, phla da ka shyntur ba U Jisu u long U Trai. Lada phi ong shisha naduh ka dohnud, tang kata ka jingpynim kan wan. Ka don kawei ka briew kaba kynsan kynsan ka la pluh ka ïing jong ka kumne ha nongkyndong. La pluh ka ïing. Ka dei ka por janmiet ba la wan briew, wan trei ki briew ki dang bud kam ha ïing la ka jong ka jong. Ka ïing jong kata ka briew ka kem ding kynsan kynsan. Bad mar kem ding, ka la ïaksaid ïa lade ban pynlip ïa ka ding, katba nang pynlip ka nang heh nang heh. Ka mih shabar, ka shu ong tang shi kyntien, ïarap, ïarap, ka pluh ka ïing jong nga. Tang kata ka kren. Wei mih na ïing, wei mih na ïing namar ka jingpyrta ka bym dei kumba ju pyrta barabor. Ka dei ka jingpyrta ba phylla, kaba kyndit, kaba kyndit dohnud. Tang kata, ïarap, ïarap, ka pluh ka ïing jong nga. Briew ki mih. Sa iwei ruh ong kloi ïarap lang, sa iwei ruh kloi ïarap lang, sa iwei ruh pyrta. Ki mih ki briew ka shnong ban mareh la u khiew la u borti, la ka dabor ban rah ki um. Bad ki la pynlip ha ka por kaba dang lait na ka jingma. Tang shi kyntien i pyrta, ïarap, ïarap, ka pluh ka ïing jong nga. Ka Baibl ka ïathuh, lada phi ngeit ïa ka dohnud bad phla da ka shyntur. Ka jingphla kam dei kaba shu phla malu mala ne kumba ju long, ban ong Jisu map ki pop jong nga sa leh biang em. Hynrei ka dohnud kaba phi pyrta, ïarap A Trai. Me la ïap bad me la mihpat na ka bynta jong nga. Map ïa ki pop jong nga. Bad tang kata da ka dohnud ba shisha, U Blei, ki paidbah jong ki angel ki jong U Blei kin wan ban ïarap ïa phi. Bad U Blei bad da ka snam U Jisu un sait ïa phi bad un pynim tang shi khyllipmat, tang shi sekon phin pyrta ka jingpynim kan wan. Briew shisien pyrta la pynim ïa ka na ka jingpluh ka ïing. Ma phi ruh da ka dohnud baroh shisien pyrta sha U Blei, un pynim ïa phi ha kane ka por. Ym don kano kano ka bym lah bad U Trai. Ha ka shithi u Ïoannis 1:9 ka ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Lada phin phla noh ïa ki pop, U Blei un map. Bad ka Baibl ka ong, uta uba tap ïa la ka jingpalat un ym man bha. Bad uta uba pyneh ïa la ka ryndang un pynwet kyndit kyndit ha ka bym don jingshna shuh. Ka ktien U Blei ka kren, hynrei uta uba kohnguh un bam ïa ka jingbha jong ka ri. Ngeit bad kohnguh namar bym don lad shuh. Uta uba wan sha U Trai, wat la ki pop jong u ki saw haiñ, kin sa lieh kat ka ïor. La ki la saw bthuh kin long kum u shñiuh langbrot. Uta uba pynrit un pynkhraw. Uta uba pynkhraw un pynrit. Kita ki dei ki bynta kiba phi donkam ban sngewthuh. Ka khubor ha kane ka janmiet ka long wan ban kylla kaba mut. La jia kawei ka por, bad kata ka dei na ka Kam ki Apostol 2 lynnong, ka dkhot kaba 37. Kam Apostol 2 lynnong 37, ka dkhot ka ong kumne. Ynda u Petros u la ïalap, ki briew la ïohsngew, 3000 tam ki briew ki la ïohsngew. Kumta kita kiba la ïohsngew, te ba ki la ïohsngew ïa kane ka jingïalap, la dung ngak ïa ki ha la ka dohnud, bad ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, A para, kumno ngin leh? Haba la dung ngak ha ka dohnud, ki kylli, kumno pat ngan leh ban ïoh lait na kane ka pop? Kumno ngan ïoh jingpynim? Kumno ngan ïoh map ïa ka pop jong nga rynjang kane? Kumno ngan ïoh pat ïa ka jingim bathymmai? Kumno ngan pynbeit pat ïa ka jingim, ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ka jinglong jong nga? Kumno ngan leh? Ka jingkylli kaba donkam la kylli. Petros ka dkhot ba 38 u ong, te u Petros la ïathuh ha ki, to phin kylla kaba mut. Bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ki pop, bad phin ïoh tieng ïa ki jingai U Mynsiem Bakhuid. Namar ka jingkular ka long ïa phi bad ïa ki khun jong phi bad ïa baroh kiba sha jngai, kat kiba U Trai ba U Blei jong ngi un khot ha u. Kylla kaba mut. Ïehnoh kut jingmut ha ka dohnud hadien pynbaptis ha ka um jong ka jingpynbaptis. Ynda la pynbaptis ha ka um jong ka jingpynbaptis, phin ïoh map ïa ka pop, ong ka Baibl. La pynbaptis ïa ki 3000 ngut ha ka um jong ka jingpynbaptis. Ba kane dei ka jingpynbaptis kaba dei ban leh. Shabar nangne kam long kaba dei. Don uwei u briew uba la pynbaptis. U la leit bad u paralok jong u sha kata ka jingpynbaptis. Ynda la dep pynbaptis, la kylli ïa uta uwei, kumno me sngew? U ong, nga sngew kum u briew bathymmai. Ka ktah ïa ka dohnud jong nga, ka bor U Blei ka don, kaba nang ngam ha ka um. Bad nga ïoh ïa kata ka jingktah kaba khraw. U ïam katba u phla, u sngew ïa ka jingrhem ka dohnud, u sngew ka jingsuk ha ka mynsiem, u sngew ïa kaei kaei kaba thymmai ba ka jia ha u. Une pat uwei, ynda u la mih na ka um jingpynbaptis, la kylli, kumno me sngew? Une u ong, nga don ar tylli ki jingsngew. Kaba nyngkong, nga long u nongpop barkhiang, ynda la mih na um nga dei u nongpop bajied. Bad kumta, une u paralok u la kylli, u ong, balei ka long kumta? Nongpop barkhiang, nongpop bajied. Balei ka long kumta? U la shim kynthup ba u la sdang ban kren. Ynda la dap katto katne taïew u la ïasyllok ïa u, u la sngewthuh. Bad u sa sngewthuh pleng ba u shu pynbaptis khlem kylla ba mut. Te kumta, ka jingkylla kaba mut donkam ha kane ka por. Donkam ban pdiang ïa U Jisu kum Nongpynim. Bad la pynbaptis ïa ki, ong ka Baibl, la pynïasoh ïa ki sha ka balang kumba 3000 ki mynsiem. 3000 ki mynsiem. Da kaba u la kyntu ïa ki, u da ong, to pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew ba kynriang. Namar kata kita kiba la pdiang ïa ka ktien jong u, la pynbaptis, kumta la pynïasoh ha kata ka sngi sha ka balang kumba 3000 ki mynsiem. Bad ki la ïaneh skhem ha ka jinghikai jong ki apostol, ha ka jingïasyllok, ha ka jingkdiah kpu, bad ha ka jingduwai dei. Baroh ki la leh ïa kane bad ki la ïaineh ha U Trai. Blei un kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong u ha kane ka por. Kaba nyngkong, ka jingpynim la ai ïa phi. Kaba ar, ma phi ba la ïoh jingpynim, khie leit ban ïalap ïa U Jisu sha kiwei pat. Wat ap ma ki nongïaleh pyrshah U Jisu kin jop ma ki, hynrei to jop ma phi ïa ka pyrthei baroh da ka jingïalap. Sdang ban ïalap ïa kiba ïing ha sem jong phi, leit ban pynim da ka jingtieng, da ka jingkhynñiuh, da kaba sumar bha ban kren ïa kaba dei, kren ïa ka jingshisha. Wat nym rieh ïa i mei i pa, i hynmen i para, u lok ka long, ïathuh ïa ka jingpynim, ïathuh da ka jingtieng, da ka jingkhynñiuh. Ïoh ba kata ka jingim jong ki kan ïap noh, mano ban kitkhlieh ïa ki? Ïalap ïa U Jisu, ai ba kin ïoh ïa ka jingpynim. Ha kane ka por shuwa ba ngan pynkut noh bad ban shong noh, nga don ar tylli kiei kiei ban ai phi ka lad. Ba kata ka long kiba donkam ban ïoh ïa ka jingpynim. Ba ka jinglong barim kan duh noh shisha ba ka snam U Jisu kan sait. Bad U Blei un map ïa phi da ka pop jong phi baroh da ka snam U Jisu. Kane dei ka por kaba bha eh ba phin pyrta shi kyntien, Jisu, nga ngeit ïa ka dohnud, nga phla da ka shyntur ba me ïap bad me mihpat na jingtep. Kumba ong uta u briew, ïarap ïa nga, ka ïing jong nga ka la pluh. Da ka dohnud ka ang sha U Trai, ka ang sha U Trai kane ka por, ka ang sha U Trai, ka ang sha U Trai kane ka por ba U Blei un pynim ïa phi, un map ïa phi. Ba lada don kiba pang kiba shitom, kiba pang kiba shitom ha ka jingim jong phi, wan shane, ngi duwai kiba pang ba shitom, kiba don ha ïing ha sem, wanrah sha kane ka jingïaseng, wan ap wan khot ïa ngi sha ïing jong no jong no, namar ka don ka jingïaseng, wanrah kiba pang ba shitom. Phin ïohi ka kam ba U Trai. Kiba ym lah ïaid wanrah, kiba pang ha ïing wanrah, kiba don hangne wan da ka jingngeit. Ngin duwai ba ka jingpynkhiah U Blei kan jia, ba ka kam ba jong U Blei kan jia. Kaei ka jingpang kaba don ha ka met jong phi, ha ka kyrteng U Jisu kan don ka jingpynkhiah. Kane ka dei ka jingkhot ha kane ka por. Blessed be the name of the Lord. Praise God.